Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakongsan jong ka khubor mentaga step. Pen inam kari India ya kabor jongka ha ka jingdoni ki tiarthma ba ka jingruspa ka kolshor ha ka jingya Republic ha kartavyapat ha ka sngi rakhe ka jingyo Republic henen ka sngi. Rengkat kari barok kawai ka Meghalaya kala rakhe ya ka sngi Republic ka bahnyo pun rio henen ka sngi hamadan polo Shillong penher lama bat shim salut ulat CH Vijay Shankar. Lait Menteri Rangba Conrad ke sangma ban penher lama ha ka sngi Republic Shatura. Bat kamalai kanya kon persya ya kalat labo ha ka semi-final ka beningkong jong ka Meghalaya State League MSL Arhajar Arpusau menta ka sngi ha SSA Stadium polo ha ka por Sao Shiteng Janmiet ki khubor ki babnya. Kari India kala rakhe ya ka sngi yo Republic ka bahnyo pun rio hanen ka sngi. Ka President Draupadi Murmu kala lam khmat ya ka jing rakhe na kartavyapat ha New Delhi. Lasdang ya kajing rakhe ya kani kasni kerpang da kajing lek bu sentiu da Menteri Rangba du Narendra Modi ha ka National War Memorial kum kadak ban kan mau buram ki klur kari ki balapha ya la kajing im. Ka President Draupadi Murmu kala poi ha kartavyapat ringkat u President ka Indonesia u Prabowo Subianto u balawan kum u kongsan ha kasni rakhe ya kasni Republic menta usnam. Ha kani ka sngi rakhe ya kajing yo Republic menta usnam lasdang ya kajing yai parit da kajing tam ya ka sur jong kajing ruai ri sare jahan si acha da ki sur na ki tertem na kalengkari balatem da ki laispa ngot ki nong put nong tem ki bakan sai. La sakhiru ya kajing pen inam ya ka bor ya khon ki sipai ya da kari lengba kajing pen her ya ki MI-17-4 helicopter ki balapen hap sentiu kat ba ki dang her hasuny. Ladon kajing pen inam ru ya bunjat ki tiar ya kuntma kentop ya ki tup ki man ki rocket launcher ki all-terrain vehicle ki light specialist vehicle ki korban yarap ha ka pek ngor ya ka madan thma bat ki weidi. Hadian kajing rakhe ha kartavyapat ka President Draupadi Murmu kala khots ngau bharu ya o President ka Indonesia ringkat u Vice President Jagdeep Dhankar u Menteri Rangba du Narendra Modi bat kiwai ki kendram ki lendan syaka ying jongka ha Rashtrapati Bhavan. Ringkat kari barok kawai ka Meghalaya kala rakhe ka sngi Republic ka bahnyo pun rio hanin ka sngi hamadan polo Shillong. Ulat ka jela UCH Vijay Shankar ula penher ya kalama kari India bat ula shim salut na kinong yat march pass. Ha kani ka sneaker pang la donru ka jingsam khusnam da ulan. La aya ka khusnam Utirot Singh Award Arhajar Arpusan na ka benta ka arts bat literature sha u Sember Tush A Sangma. Ya ka khusnam Patugan and Sangma Award Arhajar Arpusan na kabenta ki jing syakri ya ka imlang saalang layo apdiang da Reverend WC Kongwir. Bat ya ka khusnam Ukyang Nangba Award Arhajar Arpusan na kabenta ki kam sports la ai sya ikong kemoywa lang. Ha kani ka sngi Republic la penkop buram ru iki khana kan thai balawan chakmat ha ka examen class 10 bat 12 ha usnam Arhajar Arpusau kum kadak ban pensa jingkin ma ya ka jingdap shipa usnam ka scheme Beti Bachao Beti Padhao. Ladon ru ka jingsam ki medal na ka benta ka Meghalaya Governors Police Medal syakitu ki pulit ki bla trai bha ya ka kam jongki. Ki nongsna ya ka tablu ka ba itanat tam bat ki nong yat march past ki ba rentik tam ru ki la yuak khusnam. Hadian kani ulat ulakhat ngobha ya ki kendram ki lendan ki officer bat ki wei ki rio pakmat na ka jela syaka yeng jong u Haraj Bhavan Shillong. Hang ne la sam ya ka khusnam syaki nong job jong ka jingpen inam ki sentiu ka ba long ha ka yeng jong ulat ha ka sngi sat jan. Ha District West Garo Hills Menteri Rangba Conrad ke sangma ula lej ban penher lama bat shim salut ha ka sngi rakhe ya ka jingyo Republic kabla long ha Matcha Kolgre LP School ha Tura. Ha bakran ha kani ka sngi Menteri Rangba ka jela ula ruit dak ya ka lenti baka jela kala ya lengba ha ka liang ka roi kapar hakikat tu kat nisnam ki balala. Ula keren ru syapang ka jingkiu jingsan ka bakan top lang ya baro bat ka jingkmi lang ka ba marengkat ya baro kithan ha ka jela. Ula ya thu ba ka jela ka long ka bala kre ban kenjo ya ka thong ba kalabu bat baladap ban baiting ka shibun na ka benta ki jingte jingsna bat ki kam ban penpha ya ka imlang salang. Ha ka ni ka sngi Menteri Rangba ka jela ula sam ya ka khusnam Lifetime Achievement Award syakinong ya opdiang ya ka ni ka khusnam.
Hakiway ki district jong ka jalaru la rakhe ya kasngi republic. Ha district southwest Garo Hills urakam e sangma menteri ketnat puli puthi ula penhiar ya kalama kari ha ka jing rakhe ke balalong habag mara. Ha district Riboy uba Paul Lingdo menteri ketnat kikam jungok kai perthai ula lek ban penhiar lama ha ka jing rakhe ke balalong ha NSCA ground ha paham sim. Ha district West Khasi Hills la penlong ya kajing rakhe ya kasngi republic ha St Peter's Higher Secondary School Nongston ha kaba uba Preston Tensong sembut menteri rangba kajala ula penhiar ya kalama lairong jongkari. Ha district West Giant Hills uba coming one Amban menteri ketnat Civil Defence and Home Guards ula penhiar ya kalama India ha madan Jri Saleng. But ha district Southwest Garo Hills la penhiar ya kalama dai Dr. Amperin Lingdo ha kajing rakhe kabalalong ha ampati. Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Kajing rakhe ya kasngi republic kalalong ha ki office sarkar ha Shillong kum ha ka North Eastern Council NEC NIPCO bat ha AG. Ha NEC la penhiar ya kalama da usom kame ubalong u advisor planning. Habakran hakani kasngi usom kamay ulaong bakan nongrim trekam jong ka NEC kaya hap bat kilay rong jong kalama India kibayang nakabanta ka bor ka jingkhuit bat ka jingkyo shaprang. Ha ka juk kapor ka North East Postal Service ru kalarakhe kasngi Republic hakaba u director jong ka u KLVN Murthy ringkat bat u director of accounts postal u Peter Raifia kiledon ringkat. Nalor kini kaying Bishar High Court jong ka Meghalaya ru kalarakhe kasngi Republic hakaba Chief Justice IP Mukherjee ula penher ya kalama lairong jong kari. Ka maulai bat kalat labo kini khun ha ka semi-final ka beningkong jong ka Meghalaya State League MSL arajar arpusau ka ban long menta kasngi ha SSA Stadium ha kamadan first ground ha Polo Shillong. Kani ka jingele akai kan sedang ha kapur South Shiteng Janmien. Ki tiket nakabenta ka ni kajingele kai la ban yo na polo hi hakador san phau tengka nakabenta ki jaka shong pai ba chis pa tengka nakabenta ki bakwa shong haka VIP gallery ka maulai kala jurung teng haka semi final jong ka MSL arhajar arpulai hendrei kala sha penrem no haka kli mauli kala thlabo kala penliem ka sutenga da san la arkul haka quarter final ka ba itnat bha mentau snam Lakmi lenti baka jingya kun semi-final mentakas ngiru hapdeng ka maulai baka latrabo kan long ka ba itanat bha. Hakaway pat kalyang ka semi-final ka baar kan long lasay ka sngi hakapor shibaji shiteng sngi hapdeng ka Shillong lajong bat ka Rumbay Shken Shinria Hawa Ejer West Giant Hills District. Ulat ka Jala Nagaland, ula ganisan, ula plia pa ba ya ka Chief Minister's Mobile Operation Theatre da ka jing temu ban kan tiyo kila sumar shakinong kandong jong ka Jala. La plia ka ni ka scheme ha ka jing rakhe ka sngi Republic ka balalong ha Nagaland Civil Secretariat Plaza ha Kohima. Lingba ka ni ka scheme on bo ya ka kali bala pendat ya ki kor ki bor ki bala ban yarap iki doktor ban le ya ki jing pu brio ki ba malumala. Kani ka kali kan donru ikitia diagnostic kum ka ultrasound ka x-ray ki kor ban le ka endoscopy bat ban test nam hakini ki kali ke ban le ajing sumar shi kinong kendong ru iki doctor na Kohima's hospital ringkat ka jingkershan jom ki nong trai ka koi ka khia na ki hospital private bat ki hospital sarkar. Ha Manipur ka sarkar jilla kalabo daka integrated anti-extortion cell hapo katnat pulet ban khanglat ya ka jingdawa pisa jubor na kipat ba. Kani ka anti-extortion cell kandon economic man nakalyang ki pulit jilla ka Central Armed Police Force ka Assam Rifles bat ka Indian Army. Ka khubor sarkar bala penmi daw Chief Secretary ka Manipur henen ka janmiet kalayat huo ba ka jing tmu jong kani ka anti-extortion cell kalong banyadai kipat ba na ka jing sha dawa pas pisa jubor bat ban pentik na baka don ka jing song shangan ka jela la thu ba kila don bun ki jingja haka ba ki pat ba kan thop ya ki nong trai sarkar kila sha berngam ha ki seng lingba ki phone call ki message bat ki shithi balada kim yo ya ki jing dawa jongki ka sarkar jela kala kan tui ki pat ba ban pentip ya ki ni ki jing berngam bersit sha ka ni ka sel da ka ba phone sha toll free number ubalabu kerpang
Bat katung ila poi ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi naka Akashvani Shillong hakapor braba jing nya sob aka Delhi station naka benta ki khubor ke banwan naka kani kadai ka Akashvani Shillong.